Pajba baro takan eka Deputy Commissioner Jogori Boy District Nongpo kala pentip syabaro kinongnya kali kamai bagi ban buat enti ya kini kijing penbet betmai ha katayo ke benengkong bat kabalai jong ubenai ki kali ki badan yau number ubakut ha u odd number kata uiwei lai san nyo bat kendai kinyat ha kasingi nengkong singi balang bat singi thok ding kat ba ha katayo ka baar bat ka basaw kata ha kasingi nengkong singi balang bat singi thok ding kinyat ki kali ki badan ya u number ubakut ha u even number kata u not ar saw nriu bat pra nrei ha kasingi sajan bat ha kasingi ublei lapan bedakum ka weekend lockdown ha kaba onom sya ya ki kali ban mi bat banyat hasurok ka jingkit ya ki passenger kan long tang shipawa na ka bajulong ki driver bat ki passenger ki ban buat renti ya ki kandan kum ka jingdeng ya ki mas ka jingi jingai iwe na iwe pan bat ka jing penenkam ya ka hand sanitizer kublai shibun